Philippians kitab Jeremia long ba arpwe dekhot ke bakat ar ko ke yingu David kumne ong trai to le ye ke jimbishara ke baman ste ba to pelaj ye ki lalute ne ke ti unong ban ben yo ba ke jimbitar lep jong akan mi no kum geding bat kan me ba om don ubala ban penlep ye ka om don ubala ban penlep ye ka keding ke pemik no blai Jeremia om kare ke ding ke bom la ban penlep kal nong ke ar bo ar ke dekhot ke pesan Henry la pin om snow ye gini gikten ngasmai de la dehi ong trai bagani ke ying kan salong ke jing kenja ke ying ayu ke ying Juda bat ke ying Jerusalem bat ke temple ke badan ha Jerusalem trawong ini ke ying kanom ying sa jinom kan kela kenja dekhot Okey, Henry da shisha ngan pelong klau ya pa bat ki shnong ki bom shong briu ngan ong trai ong ble ong ngan pelong ye ke shnong jong pa ke Juda ngan pelong ke Juda ke Jerusalem ke klau ba umdon briu ba shong haka kot ke banyo bat ngan krek persya ya pa ki nong penjot we baro bat laki atiar bat kin khet no ya gi kedar ki ba jong pa bat kin bread no hading bread no hading now ni ke ding hang ni ke ba Jeremia bread ki ding kedar ke thos pang ki briu but on bread iki ha geding kam haji sha kam be ke ding ke ba la ni ri khman ublo on ke jimbitar jinga kan me kum geding so ke jimbitar but kata ke ding ke bom julep ke dekhot ke ba pra pat bon ke jai penri kin ya jan ngene shnong bat kin yong we baro yelo para marjan balai utrai urle kat ni ye gane ke shnong bokhra kumot haba ki bri ki pet ye ke jingjot jong ke Juda bat ke Jerusalem kin sakli ke balai hadu kat ni utral penjot ye gane ke shnong ke bokhra ke shnong bokhra ji sha ke shnong ba donam hagi por ndai tam balai ke jot hadu kan ni namar utrai utang yika te geding sang phak ta geding am don ji dei bat ka ding ka philap ni iri khman ka ding hau Jeremia khran pang ka to ka jing penjot ka ba bleu sha ba ka jingjot kan wan ka jing her thma kan wan Juda bat penjot ki daga either daga white lam ni daga jing yap them daga nem sniu ni daga jing leit long rao sheri no way ka ta ka dei ka ding Jong Jeremiah keding bom julip Jong Jeremiah bat kin leit long rao thot khat ar re ha ga jakash shakabal ring rao yu hangta unyap so kan sadon ka jing ring rao yu Juda ye ka nong ba Jerusalem ka nong ba arbulai ga khot ngin pule ne do khot ka ba khasan tang itu ilanya ba harum ka ba krench pang kin nong ithol pa ba lam ler ba Jeremiah ong kinoi thul ba baro kitu kinoi thul pa lam ler baro kilawan long hanga kum ga Sodom bat ke bashong ha ka kum ka Gomora now ga Sodom bat Gomora haba krench pang Sodom bat Gomora krench pang ka jingjot ka ga nuksa ka ba yeng nu ta ga jingjot jong no ga la da ga briu ne shnong la ga no ba la ga ka ri bro ko we ka Sodom bat Gomora ka yeng ko manuksa na ba ka jingjot so u Jeremia ong kini kinong thol pa balam ler kin kala long kum ga Sodom bat Gomora kan so wan ka ding ga ba miki au ka khot ba khanda ha khni ka eryong trai ka jimbitar lep ken kala mi shisha kal lang thari ka jimbitar ble ka khot ka ba aro khanda hatu ga khtin janga kam long kum ga ding cái ding cái bộ Jeremia keren cái ding kam đây cái ding cái bala ban yo ide khma cái ding cái kren pang cái tu cái jing bitar cái ba mi no blai but Jeremia on hatu ki khten jonga kim long cái ding so cái ding Jeremia ki khten jong blai cái khten kim long cái ding ki khten jong cái jing thul pa pang cái jing jot cái jing pen jot ye kan nong ba Jerusalem but ye cái Juda bro ko
baru ong hatu giktin jenga kim longkum geding ong utrai bat kum uternem uba peluet jin yo mausiang so giktin jong blai kelongkum uternem bat kelongkum geding habo keren pang uternem pat balai uternem ujermia ong ban peluet yo mausiang so ga kam jong uternem kelong ban peluet ya Juda bat ya ke Jerusalem kading kedai ban penjot hado bakal adepai hado pamdon gai hado bana khoi par ke nongba Jerusalem bat ke Juda ro kowe kata dai kading ke bom julep joble khot ke ba lai bo khandai na margata hakmi ngan klet no khot yepi bat ngan kenther no nakmat jonga yepi bat ye ke nongba ke bangala ah gi kpa jopi bat ngan penwan halor jong pi ya ke jingja burom ke ba junom saba ke jingja burom ke ba junom bat ngan penwan ya ke jing le rain ka ba borobor ka banom klet show so blay u yet do jeremia itulpa bakan sawan ke jingja burom ha ka Juda borokwe kai kita ka jingja burom ka ba kran chpang ka jingjot theo jongki ka ba kran chpang kata ka jing klem no jong ka Juda borokwe ka jing ham no ka jing khoi par jongki briu na Juda na mar ka jing le long maraw ka jing yap them ba ka jing yap da ka wai lam kita ada kecing jak burom, kan sepoi kita kepor ong Jeremiah. Now, hagalong warbusan kedekot ngipulin do dekot bapra namar gadon kam gani, tersengap ha do dekot kebakhandai. Henry ngipulin dekot bapra. Namar kumne ong tragi pai, namar ba pimsham las sngau yegi khtin jenga hakmi ngan pha yegi kurna shetei baro ong utrai, bat ngan pha yo Nebuket Razar us em Babylon. Ushikri jonga bat ngan walam yaki persya yagane kari Juda bat persya yagi basyonghaka bat persya ya borok kini ke judge penriu ke borok saudong bat ngan penjot no khot yaki bat ngan pelong yaki ke jing longo bat ke jing kenshi bat ke jing kenja kiba hala kerta ngan puli beng ngan penjot no khot yaki bat ngan penlong yaki ka jing lengo ka jing kenshi bat ka jing kenja ki bahala karta so ka Juda kan selong ka ri ka ba kenja kan long ka ri ka ba la kenshi da kibriu bat ka long ka ri ka ba dap da ka jing lengo kibriu kin lengo ki baleh do kan ni ka jing jot kawan lap ya ka Juda ka bang ko IP pin pe ke ni bat ngan pelong ke jing kenja kibane hala karta so gani ke tin ke jing kenja hala karta sangapa ke jing kenja jong ke Juda kalong hala karta kemut bom jukur lene junom sangapa hai gini we namar kalong bedon kampa bengini pe ke Juda kalong ke ri kenja junom kalong ke ri kenja ke hala karta sangapa Henry pe kelong kuno kene keri baro kan long ke jing kenja mur ke Juda kot bakharwe kene keri baro kan long ke jing kenja bar ke jing longo bat kine ki judge banriu kin shekri yos em Babylon nyo postnem te ndala kut nyo postnem ngan pensitom yos em Babylon bat ya kata ke judge banriu ong try namar ke jing bom hok jengki bat ya ke ri ngan ki khaldi ngan penjot kemud ki khaldi ke jaj bru Babylon so ngan penjot ya ki khaldi bat ngan pelong ya ka Babylon ka ba kenja junom hadin ba ubleu thul pau ong usem Babylon sawan ban rong no ya ka Jerusalem ban penjot no ya ka Juda boro ka wai bat ki Juda boro ki le shari Babylon ban long kum kimrao she Babylon hadin nyo posnem ngan walampat yeki na Babylon ngan penjot yosem Babylon bat ngan penkela yekri Babylon ke jing kenja sangapa hagad khot ke ba khandai uble ngan penjot ngan pelong yek Juda ke jing kenja ke bahala karta harum por ong henry hadin nyo post nem kin sawan pai pat kin sawan pai pat bat kin sayo kan ti biang ke ri Juda sajisin kin syong bru biang kan dap bru biang ke Juda ke Jerusalem kan dap bru biang smam so ke jing kenja ke ba junom jong ke Juda ke datang nyo post nem
mai ka jing kenja jong ka juda ubleu ong ka dei ka jing kenja ka bahala kerta la ni ka jing kenja ka ba shijunam harga dekot ka baharum ka bot ka ong Henry hadin nyopostem ka jing pristom ngan penjot ye ke Babylon. Now la da pilai ban pulai gini. Oh, okay, ngin shu lek direct kalau nong balai pu lai, haswa bangin pulai ye gini kalau nong ke babut. Ngin pulai shwa kalau nong balai pu lai. Ke bakren pang ke jing wan pai pat jong ke Juda hadin nyopostem. Hadin nyopostem ki Juda kin wan pai pat Jerusalem bantai pat ye ki kenro belatwa bantai pat ye ke Jerusalem. Baru ong kumni ong try ki pai dekot ke sabu ar kono balai ke bakren pang ke jiwan pai pat jong ki konisra jong ki Juda sangap kumni ong try kumju hi kumbangala walam ye kene ke jing sniu baro halor uniu pai lang Juda kumbangala walam ye ke jing sniu kumbangala wan ye ke jing penjot halor Juda kum taru ngan walam halor jong ki baro ye ke jing bha bangala kular ye ki ti sangapa ubleu kular spang ke jing ubleu uithul pas pang ke jing jot jong ke Juda baru ong on penjot ye ke Juda bro ke on pen kut par ye ka ba don briu sho ba shong ka namar la sliu ye ke ding no blei so bleu lo sliu ke ding ba lo pen kut par ye ke Juda kata ke ding ke ba bleu kuren kam dei ke ding ke ba lap ni di khmat ke ba kren spang ke jing jot jong ka daga thma kadai daga wailam ni daga jing yap klam leni daga jing lei longbrau sheri Babylon hari hadin nyopus nem asapa ye kata ka jing penjot ki bleu ong ngau kadai ka jing sniu ka bejia Juda dan hari hadin nyopus nem bleu ong kumbangala penwan ke jing sniu holor ka Juda kum taro ngan penwan ye ke jing bha junga halor jangki thot ba saw like ong te ye ki langka on ye thet ha ka negeri kemot kumne kin sawan pa biang sha Juda but che ka nomba Jerusalem kin ye thet ik lengkha but che pang kata ka ba pi ong ka Juda ka long gari ba kenja ka bom don brusho lem ne umra la hang ya ka bala IT namar la IT ka ha khaldi ki breu kin ye thet ik lengkha ra gisbai but kin so ye kot but on pandai lahai ki but kin khot ye ki shikri hagi Benjamin but hagi Jacob sadong jung Jerusalem but hagi nomba jung ka Juda but hagi nomba ke Rilom but hagi nomba ke Rithem but hagi nomba ke Rishite namar ngan pen pai no ye ke jing long brau jong u Juda ong trai sabar u Jeremia ong kin selek long brau sha Babylon hari hadin nyopos ngan penwan pai pat ye ke jing long brau jong ki bat haga jaka ketua ke baki beri ke ong balai gani ke jot kan ni balai gani ke jia ayu gani ke nombak kan ni ke jingjot kan ni haga jaka baki ong ketua ke bagi ju ong mdan beri usho basong usong no umrat baru mersiang haga jaka jong ketua ublai u yutul pau Jeremia ong on sawan beri pat bat on sa pendapat ye gani ke snong bat ki beri kin sawan bat kin ye thet jaka biang bat kin soy ye la ke jingtho kene ke bakran pang ke rukom ha tu ke por kumno ha bakit het ye ke kot ke ju pandai laha ye ke kot ye ke pata jong ke khndo so u Jeremia ong kin sa pandai laha ye ke kot pata jong ki bat kin se het kin se tai pat sa jusen habangan panwan pat ye ke jinglong brau jong ke Juda now la de pele biang shegal nong ba arbasan ke kot ka ba khandai phin la bo bleu ong ngan pelong ye ke Juda ke ri kenja junom harga dekot ke harum ko ong hadin nyopos nem dekot bukat wei bukat ar ong hadin nyopos nem ngan walam pat ngan penjot pat ye ganong ye ga Babylon ka bumut ke jing kenja ka bajunom haga kitab jong u Jeremia ke jing kenja jong keri Juda ka bajunom kata ka tim junom ke dai nyopos nem hello kajing kenja jong gari jong ga Juda bar Jerusalem golong tang nyo posnem but ye kata ka jing kenja jakanya posnem u Juda u Jeremia ong kadai ka jing kenja ka bala karta really hatu shisha kadai ka jing kenja ka Juda bala karta
pitip de sha bla village Israel menta pitip bakam de jaka bakanja ke junom ke bala kerta ha ke jing sha de tang nyo posnem baru Juda sorry Jeremia khot ka bagade ke jing kenja ke bala kerta kedai ke jingjot ke bala kerta orang ka kedai ke jingjot ke bala kerta bat ke mersiang kin syong hala kerta haji sha kam de ke hala kerta kedai tang nyo posnem bat ke kentin ke bau Jeremia upunun kam kedai ke jingjot ke bala kerta. Now, ngin pulai ye gedekot kaba kanriu kaba crunch pang ublei unsa penwan pat ya ka jing penher keput halor ki wei pat ke jaj penriu ki ba bon ki jaj penriu ki ba ublei penher uong te kim di kini ki jaj penriu ki wei pat ki ba leben yo Juda bat kin ya shen bat kin lamwer namar gata ka white lam ka bangan pha preng jangki ublei yu thulpa wong hadin baki penjot Jerusalem ngarok ngan sa penjot ye ki wei pat ki jai beri hadin nyo posnam ki jai penri ba per ki bala danga pule pi ngan pule ru khot ba arpau ki dai ki jai penri ka us bat ke ri Filistia ke Ashkelon ke Gaza ke Ekron ke Ashdod ke Edom ke Moab bat ka Tyrus ke Sidon ke Dedan de Tema ke Bus ke Ari Arabia ke Usim Simri Kisim Elam, Kisim Mit, bat kum da ter. Kini gede geri bo traus itu uyelai thulpa ongan sa penjot ye ki point kum bangale ye ka Juda. Kum ne ong utrai ki pai khot bar punyo. Now, gede khot sorry gede khot ka ba khat sorry gede khot balai pulai. Kenong bar bosan gede khot lai pulai. Ti ye ka ban penyap ye ki jong trai ka ta si ki long na do ka bakut ka khndo hado ka bakut ka khndo onam yang bru ki mene ka bakran chpang ka jing penjot ka Juda ong kini ki bru kin sawan ba kin penjot ka Juda so onam don bru ba ya me ki kin long kan shah lor ka khmat ka khndo kum ta te ka long ka si jong ka jing penyap ka dukhot ka balai po pra u la ye le no ye la ka jakadem kumusing na ba ka ri jongki kala wan long ka jing longo bor ka jing longo namar ka jing dom jong ka white lam ka ba bor bat namar ka jing bitar ba meding jong ka khubor ka dej pang ka ding ka bom julip saba ka ding bom julip ha Jeremia ka kran pang ka ding ka ba bam nyo posnem balada pipek ye ka do ka ding ka balap ni di khmat do phim yo i ka namar undon ka muda ka ding ka banek junom so ka kita ka ding ka ba meding junom ka ding ka ba meding ka ding ka ba pen ka ba meding ha kitab Jeremia ka dai do ka jing mi na ka jing penjot ye ka nomba Jerusalem ye ka jing wan shong jong mersiang ha ka nomba Jerusalem ha ka Juda hari Juda ba ye ka ta ka jing jot jong ki ka white lam ka jing lek dong rau ki shawai pat kari ye ka ta lakot ka ding bom julem ba ye ka ta lakot ka ding ka banek junom handle de pipule ke konteks Jeremia ke ta ke ding ke babam junom ye ke Juda ke dai tang nyo posnem baru beliau ong naba ye ke ri baro naba ke ri jongki kala wan long ke jing lengo namar ke jingdom jeng ke white lam so ke kata ke ding ke ba crunch pang ke white lam ke ba crunch pang ke jing penyam bat namar ke jimbitar ba meding jong oblai so cái jing bitar ba meding jong blai cái white lam cái thma cái penjot ya ke Juda but lada ke crunch pang ke penjot ya ke riru cái hangjo urukong da ke white lam ni ke thma but ya ke ta lakhot ha ke testament brim lakhot ika ke ding bom julep ke ding bom julep ke crunch pang ke to ke jing jot ke bom kekle jo kala ban ne da ki pateng manriu kala ban ne da ki shiposnem da ki sansnem da ki sanposnem da ki shispasnem da ki sauspasnem gum da ter ye ka to lokot ke ding bom jukot nai pe chi to ke ding ke ba pi perkhat ba philap nyu i khmat do konong ba pun reu ke dekot ke pesan ke ba crunch pang kini ki bru ki Juda ki ba le persha yu blai baru ong ya ka ban sngap ye ki tin ki shikri jenga kinom sngap ye ki tin jeng shikri jeng no thulpa jenga ye ki bala pha haki da ka ba ke dang step bat pha ye ki hinrai kim shom la sngap
Dengan penlong ye kene ke ying kum ga shelo bat ngan penlong ka jingtim ye kene ke shnong ke jai penriu baro jong ga khando dikot ke ba khandai bat kibru kin ong yu Jeremia kito kibru bele persya bele namaru Jeremia thol pa chpang ke jingjot jangka ki le persya yu ki le persya kala yu gyong kum ne bale ba me thol pa gerteng tra ba me ong kene ke ying kan long kum ga shelo bat kene ke shnong kan long ka ba kanja ka bom shong briu bale me no ong ta kidon kibru ki bele persya yu Jeremia na hagonong ka ba konong ba arpunyo ke dekot ke ba khanyo to wat ngap ki ong Jeremia Ukraine Jepang gitu gibru kiban salit long brau sha kari Babylon hapok jong kejing hapok jong sem Babylon baru tho Ukraine jiki uong to ngap to shekri us em Babylon bato em balai bakani ke shnong kanlong ke bakenja kejing kenja jong ke Babylon jong ke Juda kedai ke bakrau agonong ba arab khandai ke dekat ke baspo na kumde ong try andala pendep nyoposnem ye ke ri Babylon ngan wan ye pi bat ngan pendep ye lagi khtin babha shapang jopi de ka ba pen phai pat ye pi shakane ke jaka so hadin nyoposnem ong bleng ngan pen phai pat ye pi kemod ke jing kenja ka bahla kerta ke dai tan nyoposnem nama hadin nyoposnem kin sawai pat phai pat sha Jerusalem lene sha Juda agonong ga ba life way ka ba kren chpang ke jiwan phai jong ke Juda baru Jeremia tul pau ong kin om yesngeu si show lano ro hello hagil nong ge ba shedin ngila pule bar Jeremia ong kanlong ka jinyam briu ka ba med labatsngi bat kan dei ka ding ka ba ing junom hare mentapat haba ukran chpang ka jiwan pha jong ki hedin nyoposnem ong kin om yam sneu si show lano ro kanong ge ba ye kanong ge ba la poi hi ge khot ka ba ge khot ke ba saupo ke ba kren chpang ke jiwan pa jong ki Israel jong ke Juda na Babylon Ukraine ong kumni on om rat show yeki lemne pan kelon ye gara ga nong ba ka hala kerta kamot kan om kelon show on om rat show yeki are na ka tu khot ke bang ong ka de kan kala kan ja bat kan yaisa ka jingjot ke hala kerta manta pat u Jeremia ong hadin nyoposnem kan sa yeng pat ke nong ba bat on om don bala pan kelon ye ka hala kerta biang so gaktin halakarta haga Bible kam da mut e halakarta junom don jikut show pede ban sngot hoi ga context haba ka Bible ka kren Jepang ngire ban sngot hoi ga context kamut ayu kani ktin halakarta kamut ayu ni ktin junom hangne kamut ayu kani ktin junom hangto kamut ayu ni ktin junom ni bom jikut hangto ngire ban sngot hoi ga context bar ka context jong ga ga jingjot ka bahala kerta ne ka jingjot junom ne ka ding bom julip hau Jeremia ka dei tang nyoposnem so ka jingjot bom jukut jong ka Juda ka dei nyoposnem mama ngin pulih menta ai galong ba lai oh sorry galong ba lai po arhi sorry ngin pulih kot bla saw ka ba kren chpang ka jiwan pha jong ki Juda ke hadin juga jiwan pa juga kan jakum no hadin yo posnem te ye ke lengkha on ye theda gane kari mo hari Juda ka ba shapang ka ba piong shapang ka to ka ba piong ka long kari ka ba kanja klem ubriu ne umran la ai ti no ye ka ha ti ki khaldi shapang ka to ka ba piong ka Juda ka long ba kanja namar la ai ti ye ka ke khaldi ba panjor ye ka Sepang to be ong don briu show be song ha Juda sepang to tip kumno ble ong ki hadin nyoposnem ke ben ja ong ki briu kin wan pa ba kin thet ye ki lengkha da gi sbai kin ye soye ga kot ba kin pandai la ha ki ba kin khot ye gi saki ba de ki riban jime ba gi ye ga jaka sadong go Jerusalem ba de ki nong ba jong Juda ba ki nong ba gri lom ki nong ba gri them ba ki nong ba gri jete namar ngan pen pai no e ka jing long brau jong ki on try kalong ba live khot bushpo ka ba kran pang ke jiwan pa jong ki kumne ong try on sa yok sngopat hagane ge jaka ye ga pi ong kalong ga bekerja on sa yok sngopat ye gane ge jaka ga pi ketu jaka ga piju ong te ketu ga piju ong kalong ge jaka ga bekerja ga ba khlem briu ba ga ba khlem rat ble ong ngan se ong kan sa poi ga por wat haki nong ba Juda ba kilantish nong ge ba ki bala kanja khlem briu khlem nong shong bat
bat klem marat hang ta phin yo sngo khot khat we gong hang ta phin yo sngo yik tin sawa jong ka jing kemen bat tin sawa jong ka jing sngo pha phin yo sngo yik tin sawa jong no lai kurem bat tin sawa jong ka no lai kurem balai u ha banong kum ne namar bahas ha ga jing panjot e ka shwa do nya posnem don shuk be tho shong kurem don shuk ka jing kemen don shuk ka jing ra jing put namar ka jing jot ka ba kraw ka wan te hanrei u Jeremia u thul pa ong hadin nyo posnem pat kan sawan ki briu kin one pai pat sha Jerusalem but on sa yo sngo biang ya ka jing sawa on sa yo sngo biang ya gi tin jong unong lai kurem ka jing sawa no lai kurem but tin sawa jong ka no lai kurem but on sa yo sngo tin sawa jong ki ba ong tu ai ngo yu trai gi pai na bo trai u long ba bha na ba ka jing sne ju u ka ne bom ju kon but ka jong kita ki ba walam pen yo sngo ya ka jong kita ki ba walam ya ka jing kina ai ngo sha ga ying trai hallelujah kad khot ka khat ar kum nei ong trai gi pai on sa don pat ha ka ne ga jaka on sa don pat ha ka ne ga jaka ka bala kenja khlem bri bat khlem rat bat ka nong ba jong baro ka shong no ap lang bro ki ba pendem ya lagi khonong brot hak on sa don pat ha ka nong ba ka rilom bat ka rithem ka rishite bat kum ta ter on sa don pat ki ken hon nong ap lang brot bat kin sa yak pat hapo uta ubanyo ki ong trai kemut nga la puli ping pen ipi nado kal nong ka ba nukong ter hadu kani kal nong ba lai polai ka ding bom julep jong Jeremia ka keren Jepang ka jing jot jong ka Juda namar Jeremia uithul pa Jepang ka Juda umde cuma ta ke Jerusalem namar sorry ya umde cuma ta ke Israel namar ke Israel de rong lepa la de penjot lepa menta ka kam jong Jeremia ka dot bodon ha Juda ha Jerusalem uithul pa ke Jepang ka jingjot jengka baru ong kan so ublei us tebe ding ban ka jing tebe ding jong blei ka ka ding ka bom jukut ka bam do ya Juda har hadin paru ong hadin nyo posne mon sepen phai pat yaki hadin jong ka jing kala kenja no ka Juda namar ka ding jong blei ka wan ba ka bam do yaka hadin nyo posnem on sa wan biang on sa shong briu pat so ka ding bom julip jong u Jeremia piyo i tat hadu ni khot lai pala ka ding bom jukut jong Jeremia kam keren Jepang ka dujok kam keren Jepang ka ding bom julit ka bodon hang nur tip hai ka ding bom julip jong Jeremia keren Jepang ka jingjot jong ka Juda bat Jerusalem ka ba ne tang nyo posnem majingsha ka ba ne tang nyo posnem ka taru kam dei ka ding ba shisha ka ba phila ban yo iri khman ka shudai ka jing power kor kom kren Jepang ka jingjot jong ka Jerusalem da ka bat Juda da ka white lam ni da ka khlam ni da ka jing penyap ni da ka jing lek long rao ya ka jing yap da ka khlam ya ka jing yap da ka white lam ya ka jing lek long rao jong Juda shari Babylon ya ka ta la khot ka ding bom julip ha kitab Jeremia bat ka ne tang nya posnem yin sikendo vai par ka video